kum ke jing shim mentalang ha ke jing temu ban rat ding khong yak jing jelai drugs ha ke jela ka wei ne kislam a jing nang jing start ha ka thain ri bhoi ka Balawan College umsning kala penlong ya ke lempong ilak ai football ke bala tip kum ke all interclass futsal tournament arjar pusau ke bala penlong hamadan ilak ai bayar risa futsal ground ka badan hasnong umtro ka phang pedeng ha kani ke lempong ka pen kan mau ban ong AMO drugs bat ho oi iki jingi lekai bat hakani ke lempung lai don ban sakhi lang do ba EDG kharbani kumukong san lembat kinong hikai nadu principal bat kinong hikai jong ka Balawan College umsneng habakren kumukong san uba ED Grafin kharbani ulakan tu iki khuon samla puli bakin kiar horket hordang ne ki jingdi jingbam ki basniyo khamtam no drugs ubla yok sam hapo kecela hakini kisngi bamenta shu ulo ongru jing keduk kam ha kecela kadai kawei ne kidawa jong ke jing yok sam state u drugs bat kadaw ke jing duna yok kam yo jam kadai namar ba hakini kipor bamenta ka rukom ai kam ai jam la kadai hakikam sarkar ne ki benta ban sengkam sengjam ladi kalong bai kabano siliang ni juang baki khon samla kadai ke lawai jong ke jai benriu jungi talada umdon bapli kalat kelenti nong kumno gen ke lawai nomor ki khon samla jungi ngi su tho aba filap puli filap pendep yaki kelas baper ni kwa si ki kam ki jam bangin bit ngin biang handri ban yo kam yo jam hani kapor ban yo kam sarkar kala de ke bae adu kata wat ki bayoru ki de ki brio ki badai jongno re jongno ki dok ki sok ki baduna ki jing yo shitom ban yo kam yo jam hani kapor ke bamenta tegejing lang jongi khon samla jongi kabashir khai hadu kata nomor balai mangila ha kata kejok kaba ngipet siliang khamat ngimpet shu ya ka hok ngimpet shu ya manu uta ubadai hok banyo ya kam kajam tang school niyo bada pistat piyo shat ki mak sebahe ndai haka kam ngam sngo ba pidei ba pinyo lada pimdon jinge dei badnor nenga keren ka bakla ne kata jadi kita kata kumenta ngasuai nuksai pi dang don ki result menta jongka DSC hapori boy si bon ki kime ki pa ki lej baliwat ekta ki member jongka DSC balai baki kwa ban khro baki kwa ban thong ban penyo kam penyo jam yaki khun jongki ki bom don lat bapli kila su leng kila su diau kila sngo balakut kata ka jing im jongki kata kade ke jing ke bagi khon samla jungi ki kendo hakini gisngi ke bamenta lani pha si kam lo jong ladingi nang ban persang kanu kasap bangin sedang ban set jing set lani ban le kinu ki kam ngimdon ke baiseng abang ngimdon ke baiseng habli wat ne ki bang dali wat ne ki bang sibun ki kendon ki ai hab ban ye dei sebanno banyo ikta kiram kata gede ka ka ba ngiem hakani sngi ka ba menta kat sha ba phai ngisu mat kijing khon samlaw jungi hakani ka jok ka ba menta ladangi kwa bantri kam kontrak habang ini thep ki tendar ki apan 100% ladang ai no to 100% ngamla su ban pendap ya jing trei kita ki ba ki khon samla jungi ki kendo menta hakani ka ya ka jong phi sibon phi dahap banya sibon phi hap banya yakini ki kam changi sakmat phinma handai to kot jingmot kumbang yong utrai nong bu nong thau ngi wei pi wei ngangi scam un play kalat klenti ka ba phidon balai ngong gumta yaki khon samla jungi ki bamdon kalat klenti ki diau ki ling poi pat syaga ke benta marladom ngami tho ino ngalala haka exam DSC umyo ndan hakales wan nang te nak jingdom shong don sekiwe gibong to di no do nim drug su kam su bang ndaladi longkum no ani do Aisyah tak jingbang setenat sale syali panbiang tali panbiang dang ai nomor bali palong adek nda philalong adek nda pan ongam don shu mestang ba minthit kat badong don pisa dang thit dam don shu sedang sabantu na yeng dam yo shu bantu na yeng sedang sabantu na kiwei pan ki para marjan
teglapan sniu aki im lang salang tedi kata kadau ngakar pat ipi iwei piwei student jong ka balawan bapidei bandon ka mensim bania contribute nam ta ki im lang salang bani ai mensim ya kitu ki samla ki bakwa lani bangop hak jing im jong ki hakalenti ga babakla what shim yala di tang bapilai ai biki wei jot lada baro la jot te phiru phinum lai phin se jot lang ha ko yesngi ngidei bani tre engkat ngidei bani tre iwei piwei kum loong mene syakmat ngidon kam ke timur abe phile football ru banyo ek gol te phidon kam ke timur banyo ek jing job tangi scam ha jing em jong ki beriu ru ngidon kam ya ke timur banyo ya ke jing job Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bada ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya